sasisian pan nagalyang jongga Good News TV ni ai khoblei ya pi baro hakakerteng kabathyang tam kakerteng kabadan bortam kajong trai ban unong penem jongi Jesus Christ asha bangin sedang ki gasengi lemaki kam kijing kit khli kajongi dongin pusan kendian ya kajing shisha jongga ktien kajong blai ka bentan na ktien kajong blai kalong na kajing raisam kabalai pusau ka dekat ka bakhat sau kaktiang kajong blai ka ong token ria no nakabasniu batule yakababha wat yaka jingsuk batu bot yaka sasisian pat oblai udon ban penken mau hakan ga step nakabanta jonga bat nakabanta jongi batu ngen ken ria no nakatakabasniu lesikadon ka kabasniu haka jingim kajongi kijing mlien kibasniu haka jingim kajongi bat kita long kajing snusi akmat jongblai bat kita long kajing snusi yaki wei pat ki parabriu haka jingim kajongi ki badan saudong jongi bat nakata kajing mlien kabasniu kajongi kilami saki wei pat ki jing ki banging ya kendu bakalong ka jing omtang ya ka jingim kajongi kabashimat kalong ka jing ka yeng ka sem kalong ka jing ya ka shnong ka thau ya ka lang ka salang handrai ngi aingu yo blai ba sashi sin pat hakan ka step ha pedeng jong ka jing ka balaban khia de ka jing sngosi ka jing khuslai ba de ka bang yemyo ya ka jing su tien ka jong blai ka dam ban pen kan mau da ka ba khot bat to le ya ka ba hakan ka step u blai udan ban khot pat sashi sin ya ka bangin le ya ka babha ya ka bangin kierno nak ta ka basniu ningen le ya ka babha ka jing ka jongi ngin duai yo blengin pan ka bor no u ya ka bangin la ban pen mlien no ki babha ka jing ka jongi in le ka ta ka babha ka jing jongi baga jing duai ka bangin duai ka ma jong blai ka long bagal ha ka bangin la ban job da ka ta ka babha ya ka ta ka basniu ha ka jing ka jongi bat dai hangta ha ka ba ngin mat ya kata ka jing shem sngo bha ningkong akmat jong blai ngin mat ka jing suk bat ki para brio ki badan saudong jongi ngin mat ka jing suk ha ka jing ka jongi baba ka ktien ka jong blai lem ka ni ka dekat kong pangidan kamban wat ya kata ka jing suk ka bashisha bat ka bangin buhut ru ya ka kata kalong ka badan kam ya ka bangin kam perkhat ya ka bangin kam yak sat ha ka jing jongi ya ka bangin kam ya le ha ka jing ka jongi da ka bakyarno naka nuka basniu haningen le ya kata ka babha ya ka bangin yo ya ta ka jingsu bangin bot ru ya ka ha ka jing ka jongi oblai unis nei ban kurkhu lemba ni ke tien ki bang le ban pusan na ka tien ka jong blai ngin phai sho blai ha ka jing dwai a oblai ba ku pa o jongi ba baneng ni ai ngo kan ko trai sa sien pat akan ka step namar ka jing alam ber ka jing don ringkat ka jome ngila yo akan ko trai ya ka ban khi ni ka jing thia ka jongi ban yo pat ya kan ka sngi ka ba thamai ka jing ka jongi ban yo akan ko trai ka bas dang jo ka sngi ya ka ban puson ni ka ktien ka ba ka jome o akan ko trai ngi ai ngo kan ablai nama pen kan mau ya kan ka jing shisha ya ka bangin kiarno kan ko trai na ki ki bas new ki jong kan ka perthai ka jing thala ka jongka ki balalong ko trai ka jing snosi yemi ki along ka jing ya ka jing jongi ya ka yeng ka sem ki parlok ki parajor ki paramarjan bat ikita ki bajia kendu aka jing ka jongi ana me khat kan ko trai sa sin pat ko kan ra bakan nikalat me pli kan ko trai ho kena blai ya ka bang kumno ya ka bangin jet no ya ta ka babha ka jing jongi ngin jet ya ka lenti ka babha ngin jet kan ko trai ya ka ban pen mlien ya ki babha ka jing ka jongi ho ko kan rat da ka bor ka jing ngam la ningi pan ka bor na me ya ka bangin la ban job kan ko trai bi da ka ta ka babha kan ablai ya ka ta ka basniu ka jing jongi ba ka ta kan ablai ka ba me khating ba ka balong kan ablai ka jing pen snob ha ka mon ka jome Padahal akan ko try be it let's see it bun na peleng jongi ngila persang banwa iga jingsuk kan ko try jongki jong kan ka perthai ka jing sngoba ka jing thala ka jongka andre ableng ngim shimla shem satya ko kan ran ane me khot kan ko try ya ka bangin nang ko try be it ban pil sngoba ban le ka mon ka jame padang tangin mat iga jingsuk ka jame
Baka dia katakan abri mekhat. Ya ka bangin yakun, ya ka bangin persang, ya ka bang ngin trensitam, ngin le minat ken ko kenran. Ya ka bangin yo ken abli. Ya kata ka jing syam sim ka batamai. Lengba jogan ka step jogan ka singi. Tu isnei ko trai ban ya lam yang ilam bakan ka singi. Lamaki kam ka bangi don ban pendap. Tu kinda long kon ko trai de ka jing alam ka jame. Marapo ka jing kerhuru ka jame. Tu sngau kan ko trai ka ni ka jing duai. Namangi pa ngi ngu ngi dem ngi khot kerpan. Aka kerteng jong utrai pa nong pan em jong Yesus Kristus. Menta ba ki pom jokudru. Amen. Ublay unis na yangi. Habang layo ban pusan na kaktiin ka bakhoy ka jong. Ublay na kumenta ka purang ko jong. Amen.